Masih tu ipi kindiat yang jingnya ilenti ke jonga, but ke politics. Ke politics, kamdei ke jingisa ke bangada don interest ya ke bangan rung banyetrai haki parti. Ke jingrung ke jonga ke dei na kad kep ha ke ba iba arden. Iwan ban khot ya, ban pin snow ya kata ke jing terang ke jongi. Ya kabangan jadon benta baka kunhun ko jongi house nem arajar apuway ya kaba ngin ye yo ban ye trilang but ha kata ka por ngara kemen shibune ba ha kata ka kunhun kaba iba powel ru idon isa riki ibalong unong hikai jonga mensua bangarang puli ha college bar kumjuru ibalayo ya kaban pej ben kmi yangi hakapor pangisa hostel hangtei hanihu te haba ibadan ila pin sngo ya kata kajing don hapo kamen sem ke jong i kamen sem jong sariki bat jong iba powel bat kiwi kiri orang ba hata kapor ya kapan ya tahu ya kenhun ya kapan train kamen taka imlang salang ya kapan pinwan ra ya kata kerukom perkat kerkom perdan banuan ra eta ka rukom trei banuan ra eta ka sandur ha ka senchar ka khadar ha ka kam sanhima sima ka bayat ya kalenti jong ka hok le ka clean politics kata ka politics ka ba khot ka ba kiyo te ngala ai kita ka jingkular ya ka banganya treidem bat kini ki rirang ba bat ha kata ka po ngasngo lada hakum kini ka por baka jala ka jongi ka don kam namar haka tu ka por na kenma baka don ko covid ka don se de ki wei ki jing tho ki kot khubor ba kumno ko sarkar ka bamsap layo i ki kot khubor ka bala isaj met banong ni phi tenga kum wei na ki brew ki balanang lasta ngasngau haka ta ka por lada ngammi sekmat ya ban kersan ni kini kiri orang ba kibarang don kata ka jingket kle kibarang don kata ka jing terang ka mensim ko jongki ya ka ban len lade na ka benta ka jingmentoy jong pai ba ngasngau ba long ubri ubakhwan namar ba ngam ai ka por ko jonga ngam ai ta ka bor ko jonga ya ka ban wanra ya kata ka jing ba ha ka imlang ka salang tiga ta ka penlong ya ka bangan mi sekhmat ya ka bangan ye don benta bat Joy ba arden ba joy sariki ya kapan seng ya ka voice of the people party haga jing sisa haga jing habang seng ya ka voice of the people party ngam sim lakbi tiru bangan don slam haga politics ngong anda ka voice of the people party kala scam anda ki pai ba kila pediang ya ka voice of the people party kadai ru pada ka pore nga ya ka bangan concentrate dengan penlet jingmut ha ki jing trekam ki jonga Henry haba like ka voice of the people party kala job sangut ki MLA Hasnem Arajar pulai nila job UMP Hasnem Arajar apusa but nila yo ban puro ya ka bor sensarang tai ha KCDC Hasnem Arajar apusan but nila longru ka liang persya ka baklan yang ti ha China Hills Autonomous District Council Henry kinong elam junga party kiong yaine shwa ba ka party ya ini semua berkat parti nang ai ya kata kajing sekri jongki ya ka parti ngarung apendem ya kata kajing keren ke jongki ya kajing kerpat ke jongki ya ka bangan ya don bat ka parti tikum ba supin ke mau ya pi ngam don kajing terang ka mensim ke jonga ngam don sem don kata kajing kwa ka mensim jonga ya ka bangan ya le ya ki election isariki menswa isat ong kumni ya bat scam ka jala ka jongi ka imla ka salang ka don kam yaki ya ka pilmi sekmat ya ka tan ronglem ya kini kam ka bakraw ka kam na ka benta ka imla ka salang ban pinyap niya ye isariki na para kata ka por ila dep ban long UMP ngala su pinyap niya ye isa ba inam ong su ya nga bangan yele election ngong yi bangan da yele election ngan yele tang ka MP ngong yi kabang ong ya kata kalong ba na maila long MP kalong ay ikabom la aban long mga nganyele ik MP tingala su kren
tang man penyap-nyai yung ngawang ba nga yele election tang la nga yele ya ka MP Henry kata kecingkren kai ka jong ai kalejia kumni hagabau bulai ulai ibit ban simno ai si tengpor ngina benut ya ka jing simno jong bulai ya isariki ngada sngodu pa kata ka jingdu kalau ka bakhra ban ngasno hadu menta ngadang mat ya kata ka jingdu ya isariki nganong ipi hadu menta ngadang don kata ka jing sno ko min sim ko jonga ya ka bangan sim ya ka phone ya ka bangan phone ya isariki ya ka bangan ya syo ban ya beliau jengut ban ya kren ya ki kiba nga sem henry kamlong syo kumta de haba isariki imdon syo ublay ro simno isariki ka party ka hike pak sanga ya ka bangan yele ya gani ka MP election de ha ka jing pinya jong ka party but nga ngets kem bagade ka jing pinya ka jong bleiru de ngala pen go ngo yele de ya ka ba ngan mi sakmat ya ka bangan sim ya gani ka lingkor ya ka ban yele ya gani ka MP by election habang mi sakmat ngangan nom kulari pi ya ka benang ka kendo Henry ke ka ba nga kular ka long ba nganya ini scam ka nongrem jong ka party nganya train na ka benta ban pen orlong ya kata ka jingtrang ya kata ka kular ka ba ka party kala kular siaw pai ba but nganya train ya ka ban wanra ya kata ka jingmentoy na ka benta upay ba kata ka dai ka ba nga kular sa pipay ba ya ka bang ngantray si Tom nakabenta ban tray nakabenta ka jingmentoy jong upay ba jong gani kajala kajongi abang tray kumbaga party kala saya ngangan tray ru kum un syakri kum unong tray jong party ngangami sakmat kum utaw kertong simet henenge mi kum kertong jong ko voice of the people party haba pipe jaga voice of the people party nganut ban kren daga chings no scam banong ba ka voice of the people party kadai tang gani ka party ka ba pher na ki pat ki political party ki wei ba kin tho ki yong yangi ba kadai ka party ka pas ngau hok ho nganong ipi ngimong bangi hok henring ngi persang ban yat hagalinti jong ka hok ngingim kwa banila election da ban chuk chubor habang yele ni election ngasania if ki pai ba ber ngasania hau blai ngam kwa ban job chubor ya kata ki election but kani hi kete nong rem chok voice of the people party ki biele ye ki election na voice of the people party kim ju kwa ban job chubor ya ki election ni sania happy ki pai ba habalay ngong yipi bang ngim kwa ban chop chubor namar haba kwa ban chop chubor bun sin ngi hab ban le wat yakikam ki bomdei ban le ki bala ban ka bangala banong bagi long ki kam ki bomba nagalian jo voice of the people party ni wan chapi ban penshai chuk pai ba ni wan chapi ban ya thu ya ka ka bang ngi thrang ban le ya ka ka ba ka imlang ka salang kay kendu ngi thu ye phi haba phi snow baka ta ka jing thu ko jongi ka jing persha ka jongi ka long ka babyang to kersan yangi nakabanta bangin ay ka jing sekri ya phi